Kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Ladapet ia ke jinyat jong kapor bat ke jingki state ki kam ki jam jong ki breu ki bem hagane ke juk thamai ki bamanta. Ngila smo bangila smo bit smo biang bat ngila kiu hakiliang barok. Hendrai ladapai pat sya ke jingkiu lang jong ki weipat ki benta ki baap yangi ban penbaha ki taru ki kiulang. Ka jingdon jong ki kun swet ki kun rangli bat ki longyeng long sem ki bayak saj ban yo ya ke jim ke babaha kadang yai beteng hadu kini ki sngi ki bamanta. Watla ki babon ki breu hakeleng ki jule ye ki kam isnei hendrai dangdon bon hajar ngut ki bamat ya ke jingim ke baduk ke baraitoy. Kini ki breu ki mat na kapor sa kapor kala rung ha ka jingmut jing perkhat jong ki nong yalam mat ki khun samla jong ka balang Presbyterian jong ka namsha nong tham pastorate si union ka badang hap hapo ka maubu sarikrai Presbytery Riboy Synod bahkan penlong ye kini ki khun samla ban bu da ka lempung khawai jingrwai lane ka gospel concert ban lumlang ha ka juga jaka bat ban yero ye ka kerteng unong penim u Jesu Christ bat ye ukpa bah beneng da ka buru ye ka thong ban lum yaw senyang ban no jingrap ki khun swet ki khun rangli bat ki longyeng longsam ki baduk ki bajenjar hakeleng la ban kedopat ba ki para banget jong ke balang Presbyterian hakene ka than kentup de ya ki bom de nangene ke juk ka kenhun balang kilawan ban sim benta hakene ke gospel concert ban pen urlong ya jeng temu jong ki samla jong ke balang Presbyterian na namsha nong tham pastorate si union. Yakni ke gospel concert lapan long hakat live potrik unai wing arajar arpsau hamadani lekai football jong ke senong Mauhati Riboy District. Na lor ki samla jong ke pastorate ki ba ya ki jingrwai ki bala pendum mensim ya ki para banget hakat ke janmet lawan ru bani sim benta de ki kenhun nong rwai na ki we ki jaka ki balawan bani sim benta hakane ke gospel concert. Na ke jingrwai jong ki te ki kenhun nong rwai baper hakane ke janmet hakat ke jaka lapan song tenat bat pensyok mensim ki babon ki mensim ki balawan ban sakhi ya kene ke gospel concert. Kum gedak jong ke jingpli hak ke janmet uba ran som sutengah lawan poi kum kongsan ban pli ya kene ke gospel concert ha ke jing seng pli. Kabala long ru ha ke jing ron lang jong Reverend HL Masing u Reverend JP Singkli uba JB Supai beri presiden jong ke namsha nong tham pastorate si union uba P Kriam beri secretary ke singing committee lembat kiwe ki nong ilam bat ki nong syarai balang. Oh, I ketika
daing iman kasih Tusyanya tanahute Kadang imaka perteh Kahabaun pano Ginsyen ipaime Amano ban isneyaki Habakilongkun sekun rangli Doai ketika mon Doai ketika diam Nagabenta jongki ban kersya Doai ketika mon Doai ketika diam Nagabenta jongki ban kersya Ngampoi perkat ba hadin mengilas dang katukat nepor kat ne ngi don hagani kamadan menne ngadang ong yei pastor singkli bar kumju yei pastor tensing ngong aladai bandon shwa kajing mo kajing ruai pendhem mensim kenang bagi perlok jong ikin yo banwan mo ngin kambun henry kani ke janmit pade ngai baka mensim jongi kelarhem lupa bat sibet ngakermen skam ba hadin bay nuani pastor hujan kata ngakermen skam baka mensim jongi kisamla kan nang penrhem arsya alaisha bat kumjuru nakamta kini ki norway ki baladon haswa jongi pastor hujan menela pules dang nagaktin ke jonglei kaktin ke jonglei lapen kan mau yangi ba ka donkam yangi bangin ruai ya ke jingruai yero showblei berkata kedai ke benta ke bahakaman yangi ki Kristan larangi pule ya ka kitab sam nadu ke benengkong ter hadu ke bekut ngi ya kane ke phang kadeng ke baus im David upen pau hang tu war habdeng ki jing ki ba uyan habdeng kini ki jing tenju ki ba uyan henry ngesngau kemen namar ha ke bekut jong ke jing ruai sam us im David ko mengilai osngau meneh bala pule nakaktin ke jomplay uang ba ai babaro ke penhir mensim kan yero yo try hakaktin pareng ka kam kia kaong kumno let everything that had breath praise the Lord ai babaro kita kiba ring mensim bat kiba penhir mensim kin yero yo try kata kadai ka phang padeng ka ba usim David utho akan ke kitab sam bat ka long sisa ka ka ba don kam yangi kum ki bangai bangin soto ya kan ka benta bangi don kam ya ka jingruai ka jingiro ha ka jingim ka jongi la ka long ha ka por ka bangi kemen la ka long ha ka por ka bangi sosi la ka long ha ka por bangi nirem la ka long ha ka por bangi job kata ka dei ka phang pedeng ka baus im David open kan mau yangi ban ha ka ni ka janmit ni wan ha ka ni ka por ban ya shimmenta kamtam hagani ke gospel concert ke bala penbait da ke CE Union juga pastorate namsha nong tham ban ke kermen scam bahkan long ke jingker ko yangi iway piway kibawan syakani ke program hoot ke jing temu jong ke pas jong ke CE Union ke long ban penmi fon ban yarap ru ya kitu ki kup siliang ki sem siliang ki bedon kam ya ke jing yarap ke jongi kamtam ha kane ka ayom le kemen ke jongi ha ka por Christmas henry wala ka taru ka bahakmat yang iki bedon ka ka por kalong bangin yero yo blay larang ipet ha ka ne ka kitab chronicle lara pipule ya ka jingi ya ka way na ki lenong ya ka jingi tho kana sapangus im Jehoshaphat ya ka bor jong ka jingi ro usim Jehoshaphat habau let habau la soto bakini ki nongshun kilawan banyele persya ayu usim Jehoshaphat hakata ka por ula shajing it barula duai bad hadin barula dep shajing it barula dep duai ublay ongi gini ki kentin Jehoshaphat
mem day ban shifting na mata kini kinong shun kiba kraw hadu katne la shai men start mem dan kam manra ya kini ki kulai ya pom ki jongme mem dan kam manra ya kini ki tir ya le ki jongme ong blay ya usim Jehoshaphat kabadon kam ya me kalong bamen say ya kini ki norway ki ban ruai persya ya kini kinong shun bad hakata ka por la ong usim Jehoshaphat ulai ban yale ya kene kathma bat hakata kathma kaba uneus im Jehoshaphat uyale persya ya kini kinong shon kalong klem kitir ya pom bat hakata kapor laong ba ublei ula penjab persya ya kata kathma hakata kasngi bola bat u Jehoshaphat laong ba ula yero ya ublei nagamenta ki kam ki bakrao ki jongblei tang da ka jingruai jingero laong ba u Jehoshaphat ula job ya kata kathma but hagane ke janmit hagane ke por u apostol Paul ru ong ini ki kentin wong ruai da ke jing sempang ruai do mensim hagane ke janmit habang isngap ya hagane ke sur ke batyang nagini ki nong ruai ki ba per nagi CE society ki ba per but nagini ki nong simta ki ba don hapdeng jong hagane ke janmit kumo ong apostol Paul ngin ruai da ke jing sempang ngin ruai ru da ke donut baro ong apostol Paul bangga kermen hakane ke janmin habangin le ya kata ngin mi nagane ke program dake jing kemen ke bau blei ruun kerku yang hilang hakane ke por te sai sin pat nagal yang ke jonga nganom pen slam show ya ke jing kren nagane ke por nga ai ku blei ya pi i wei baro ki bela poi sha hakane ke program jong kana namsha nongham pastorate si union barang kermen scam baka nega program kan long ke program kaba seiso barkan long ru ke program kaba job na kabenta ka buram ke job lehi bat yang hilang kibadan haga nega por dan nagal yang ke jonga haga nega por kum kongsan ngapen bana ba nga bayakane ka gospel concert lapli haga nega janmit na kabenta ka buram ke job lehi pa ublei khon bat ublei mensim bakhoj khoblei shimon Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai